Ngapriang somha ya pi saji sen hagar teng ke batiang tam ke jong Jesus Christ bakum joro pi baro ki bapet hangani ka por lamba ka yeng ke jong pi ne ki mobile ki jong pi ngipriang somha ya pi hagar teng batiang tam unong penem jong yu Jesus ngakwa ban kran hangani ka por ke de na ki kam ki apostle ke nong ke bakat ar bangin ya pet hangani ka por shapang ke jingkem yu Petros ngala banong ya pi bobon sen teng teng haga jingem jongi habangi shakri yu tra ngim jukwa bangin don haka jing shitrhem haka jing shakem lane ngin don kanu ke jing ke bangin ya kendo hanre hangni ngi puli na kaktin ke jong trai yu Petros la kem ken baru Petros haka ne ke jeka kaktin ke jong trai kong udai uwe neki ta kin nongelam udai ru utaw apostle uba wanra ya kata Bible hapo Israel nganong yepi naduka klipmat bo uyo ya kata kacing pendap bor jong mensim bakot haka singi Pentecost usdang ya kacing yalapat ma haba usdang ya kacing yalap kadon kacing penwit pat nakabenta kita ki reuniam ha kita ki por bat kane kacing penwit ya kita ki reuniam ki wit kata-kata yu Petros bat kila kwa jing si saban penyap ya henry kimla ya kaban penyap ya namar balai ki dei kita ki briu henry kelawan kata kacing keren nganong yefi sha Herod Japang kini ki nong yalap hak to kapor. But ka Bible ka batay pi pet nga kam ki apostle no makatar la kem sha yu Jacob ubagaktin ka jong try ko habala kem yu Jacob uparaw Yohanes but la penyap ya ken. Daga white lam ka ktin ka jong try ko ong but haba Herod ula penyap ya Jacob nganong yepi baru yo kalong ke ka bashem ngobha khmat ki Israel but kani ka pelong yu Herod bang slur ban kemru ya Petros but udoni ka jingtmu ya ka ban penyap ya but shwa jong kani ngan ong yepi ka balang nganong yepi ka don ka jingye kendo hapadeng ki shakri ki jong blai hare ka balang hakane ka por kadang telot bha haka jing duai kampat pelut por ka balang haki jing duai ban ya sat Naki benta ki nong yalam jongki. Ki banget ki juwan bania kendo ya ka bania sait namar ke jing ke jongki. Hare kim ju ya sait nak benta ki nong yalam ke jongki. Hare haka klipmat balakam ya Petros ka balang ka kendet benriu. Bat ka balang ka sedang banduai nganong ya pi nak benta ki nong yalam. Bat sedang menta ba ka balang ka duai na benta Petros ba kumno unyo ya ka jing pelat na ka le ka jing shakem bat kamta me ba ka jing em ka jong kan long ka balaya da ba unum yo ya ka jing yap namar kila yo yo tau apostle Jacob ba usha penyap ha ka white lam ki yo ro ya ka jing long jong ki breu ha jaka ba kin sosi ki commandment namar bu Jacob la ya bat ha ka ne ka por nganong ya pi ka balang ka kendet bat ka sedang ya ka banduai Bat haba kasdang ya kaban duai nganong ya pinakabanta ki nong yalam ki jongki. Bat duai nam daw Petros. Bat kani gade ki ike nga kwarban penken mau hakani ka por. Teng ni duai hara ngim ngai bo blay un jubab ya ka jing duai ka jongi. Bala daw blay u jubab ya ka jing duai jongi. Ngis ngo lengo kumno blay u jubab ya kani ka jing duai. Ngam tep hakani ka por. Badon hang ni lane pi bapet. Haba pi duai pi ngai nyam bo blay un jubab. Teng ke duai ka Shillong baik nganong ya pi ka ju ka long tang ka basu pendap rukam namar bala ngim ngai mo blay un jubab hakani ka benta jong kam apostle nong bakat ar gin yo iru ya kata nganong ya pi ba ka balang ka duai hare kam ngai ba blay un jubab ya kani ka jing duai ka jongki ba ka Bible ka ong habala kem yu Petros namar ka de ka singi ka jong kata ka jingle niam ukpu ba klam tian Herod umla ban penyap ya nama kadang don kani ka jingle niam ukpu ba klam tian Namar kata umnot ya kaban shim ya kacing jong Petros. Bar ula set ya haka bendi. Bar ula IT haki kan riungot ka Bible ka ong ki sipai ban apira ya But ka Bible ka ong habala pensa yu Petros nganong ya pi ka dekot ka basan pinda pulin ka kam apostle ng khat dekot basan ka ong namar kata la pensa yu Petros haka ka yeng bendi. Hari la pelong jing duai ba shitrhem da ka balang. Hau blay na ka benta jong Haba hang ne la kem yu Petros ba la set yu bendi ka balang ka sedang banduai shitrhem naga benta u Petros. Bat ka balang ka tip ya ka ni ka jing sisha. Ba sisen ba la kem ba light naga jing kem kalong ka ba ha. Bat ka duai ba u Petros un light no henry kim la ban nget namar kila juyo ba pa judan mono ba mi naga yeng bendi. Sisen ba la shakem Kani ka penlong anong yepi ya ka balang haut ka duai. Hana kamla banget. Tang ngilong kum chu mangi.
Habangingi duai nganong ya pi. Kare namar bangila tip palat ya ke ke ba ka jia nganong ya pi. Ngi duai ngem la ban ngai. Teng nganong ya pi ki briu ke ba ki yo ya ke jing pang cancer nganong ya pi. Namar bala tip tan ki duai kem la ban ngai bo try ula ban pen kia. Ban namar ba kim la ban ngai bo try pen kia ki duai. Ba teng kata ke jing duai ka Shillong tang ka jing pendap rukom. Namar kim la ban pedang ya ke jing pen kia. Namar bala yo I palat. Bau briu ba yo ke jing pang Islam. Teng nganong ipi namar bangila tip tan habang yingi duai nganong ipi kata ke jing tip ke jongi ka telep no ya ke jinget jongi ba ke jinget jongi kamyo ba kan klan shu ka jing duai ka Shillong be tang ka jing pendap rukom larangi duai shitrhem kan no kan noro ka bible ka batai hang ni ba ka balang ka duai shitrhem teng nganong ipi ki briu ki duai yo lok le jong ne ya ka lok le jong ne ya ki kon ba kin kala ka ba mot ki duai hare ka poi ka por ba kiong ka jing duai ka Shillong tang ka ba pendap rukom shu pa duai hare kim la shu ban pediang ban ngai bo blai ula ban pen kala takot ban riu ka ongkum ni ti haba u herod un sa pen mi no ya u hagata hi kamet u Petros udang yo thia hapreng arngot ki sipai bala kom da ki artli ki kenjuri bat ki nong ap hakmat ka jingkang kila ap pira ya kata ka ying bendi hang ningi yo I bakum no la phia ik ni sipa arngot ki don ki thia lang bat u Petros sagdiang ba sakamon baru Petros u thia hapreng bat arngot ki don habar bat kum ta ter kita ki ba ap pira ke don ki balai ap hakata ka jaka habang ngapule ya kene ngasungu pelah do kata-kata bo Petros utip de bo Herod un sapen mi ya u bat un penyap ya u ulatip bala syai ke sengi kadai ke sengi ke bakado ba un utip bala syai ke sengi haba u kem step ke jingyap ke ladai ke batikna ya u harai ngalungo habang ngapule hang ni ba Bible ka ong bo Petros udang yotia kata kadai ke basungu pelah ba hatu pi yotia mo hapadeng ke jong ke jingye Lemar beleng anong fi. U Petros udan hapedeng jong ka jinge. Sipai sa kamon, bat sipai sa kadiang ka Bible kaong hapedeng arngot ki sipai. Habila ban tia hapedeng jong kita ki arngot ki bapibitep kinela say keski. Kin sa penyap yang Pila ban tia mo hapedeng jong kata. Nganget ha ka jinglong brio. Nginum la ban yo tia. Lamar belai. Kata ka jingting jong ka jingyap nganong fi. Ka jing ting jong ka jing sir la ka jong ka jing em nganong ipi kan mai lat yang I banyo thia haringa lungo yu Petros hang ni une uju u Petros u balen yu Jesu hari une uju u Petros na mar jong u Jesu menta u thia u tep ba u habanyap la shai step u la tep ka e bakan sa jabat ka jing em jong u hari u yo thia hakum kata kapor ka e ka papalong utu Petros ubalen bat uni Petros ka jingya per ka dei utu Petros uba menshwa nganong ya pi ubot yo Jesu Henry shlur namar belai pat yo mensim bakot Henry uni Petros uba menta tang bo ubot yo Jesu udai ubriu ubala dap do mensim bakot ka jingya per nganong ya pi hapadeng Kristan ubadon mensim bakot bat ubam don ka dei gane Ubriu badon yu men sembakot ju syap ting habau yat hapadeng jong ka jingye namar wong ka jingsuk ka bapalat ya ka jing sempang ka jong trai kan ri jai yang upen jai ya lade namar men sembakot hala daw ngim don men sembakot nganong yu pi teng nganong yu pi I jingye I berit ba ka pelong yang I benduk tia benduk dam hang ni yo Petros la ai kat kini kinong apira yo balai ka daw ko dei Kini baro kita bu Petros udah uai. Haka por balawan cameo Jesu. Udah unehi Petros ubasai ka white lam. Bad bamat skor jeng sipai. Kita bau ne haka bakan jadok udah beriu bakum nu ubam tiang. Udah beriu ubah slur. Dia kata, bu Herod uang da api rabah yo ne beriu. Udah ai ya kita ki sipai ki babiang ya kaban ap. Yo baru Petros ka Bible ka ong uyot ya. Kecingkeli ka dengi uyot ya kum ta. Haba pi ki kon ki yat ken riang tentang ki mek pa ki do ka thia ka dam haba pi ulok udan ha ka jingdi ka jing bo at fi kum ka lok fi shu lang a shu pisa fi shu yam sa phim la man yo thia yo dam ne fi yo ka jing e tentang ka business kam yat pi ha ka jing lang a ka ba mi ka business nganong ye fi shu lang a ba shu pisa phim yo ya ka ban yo thia ngam tip ka jing e ayu pi dan Hari kaktin ke jong blai ka hikai yang apa depi. Haba ngiyat haba deng jo ka jing tu ngin yo thia kum yo thia Petros. Amen.
bat uyot tia bet ganong ya pi ngangai kini ke sipai ro kila kendit ni Petrus long kum no sungkor supakat pi Petrus sungkor la supet long kum no ni sungkor bat ka Bible kong umdai tang kataro habo tia ro ganong ya pi padang kita ki armut ki sipai ka Bible kong la kom ya u daki artli ki kenjeri umdai bu yot tia ada ba aram la kom ya u la kom de ya u par yot tia bet ka padang kat kanero ubriu yot tia kata ka deke ke pala ngala banong ya pi lam dau trai upen yot tia pinum la nganong ya pi banyo ya ka jing yot tia de trai ba ai ka jing tia aram amen pindah kan mau ke Bible ko matsen sedang ha ke Genesis si habo Adam usngolong marwe ublei upen yot tia baru pen mi ya ka breu no Adam dei namar kata fin sung tho ka jing yot tia kam dei no breu kawan no trai Petros usutu ulang ngasanya ame ngam tiang try bangangai try kamen sim chung ka kamen wala ngalit no nang ni ngandon bat me ta try nomor utikna ya kata dai nomor kata ula ban yo thia nganong ye fila dang ngitikna la ka jong ka chingem shanong indon fitep nginum shap ting ke jong ka perthai hara ngitikna ya la de hau try nga kwa banai men sim ya pi wat shania ya ka perthai ka la ban ki ka perthai ka la ban kulmar ka perthai ka la ban teng ke i ka ba kiu teng ke i ka ba hiar ka perthai ka ta ka jinglong jong ka perthai hari pi wat shania ya ka perthai shania ya la de hau try amen banong bang atrai ngatip ya me ba menum ino yanga lemne len det yanga ka tin ka jong try ka ong hadin jong ni habo Petrus uyotia kawan ra so ka wei pat hang ni ba bang pulih ke ni kapan syai yanga ba habo briu dan hapreng jing e mjunang ban yotia andre ula ban duai ula ban yam da ngalungo Petrus ni khom shong duai hiro so palanem bo ni khom duai hiro ngam tip de manga ma pi thai ngilaya linyar ngilaya yam kat no ngilaya ot kat no andre pet u Petrus u khlam yam namar bele fitep utep ba ushania ha utrai bat ba ures ha utrai ba ushong tait ha utrai wang trai nam ta jong me ngam slai utrai la ka de yang abangan let no amen aram akwa banong ni pi teng ke jing duai jungi am ngi duai de tang namar badon jing e mo kam dei bangi shania hau blai de tang namar bangi don jing e kani ke jing ya lenti jongi bat utrai kam dei ke jing ya lenti da ke jing sngo tho lane da kata ke jing e yu trai banong trai ngatep atra ke barok ke jia da ka menta ka bahai tau bangai teng ngi pule ya kata teng ngim la ban shania ya kata pai Petrus ni klam duai trai de manga ma pi trai ngai shong duai laya sat haru Petrus leyu uyotia jai namar balai utep bushania hau trai baka ktien ke jong trai kong meno balang apa kilang a kide ki bangai apa ka balang kini ki bangai ki ba artatien tep bo blai un pelatnya nong pelat kitu ki duai shitrhem haru Petrus leyu yotia suprakat ba pi duai nam ta jikiwei apa pi duai nam tau tu lok da oh kala ka ba mot new lock janga pi new lock par song khar kuno bisngo angai ko ra jing bitar ko tu new thia man fitep ngi so bitar dai na ka tang ka ba no pi apa pi duai wa ji bitar gitu ki bro su ngai bo drive dan ka ban le ka ba khrau bat pe jang ni pata su yo thia u khlam duai u khlam le ka Bible gong ka bo yo thia ha ka ta ka yeng bendi ada khot ba hinyo gong ti ha khmi wangel trai la yeng hajan jong u bat ke jingshai kala tengshan ha kata ka kamera te ula kuntut na ka krung jong Petrus bat ula kersiu ya u daong tu yang kloi te ki kinjeri jong u kila hap no na ki jong u une wangel jong trai wan man kersiu tiap khat we ka wei na ka kam jong jing sakri jong ki angel ka devan kersiu tia ya ki bangai namar Petrus yo tia de keme keno Petrus try dalam dong ngarang kuat tiak sok hendiat boleh memang penyap no try sudah berkat lagi dah makan sapen iya fi Petrus sang ni su tahu ke bertia ngarang fi don ke ngarang fi ke jingem jongi habau try udah le am ngisus ngo pelasa namar boleh ngimla ban su tho ya kata ka Bible kong baka kemat ka parsyam layoi khang ni ngastrat ba pulih ka ong baka kemat kam syam layoi ka skor kam syam layo sngo kim syam la miro na ka dono du brio kilong kita ki bau belai ulabu lupa pat jiyo sngo meno bu angel jong belai ulai si yang bendi ban kursu thia yo syakri jong belai pat jiyo sngo meno ya kata pat jiyo ya kata lo meno nganong ya pi
Bat kampat jabiru nak download jong beri. Tek kalong apa ka pindah pulih nak kitab Genesis nong ke arpo ar ke khot ke pra ke ong baru Abraham mulai tu kokon ublay un peniok lupa hi yalade yu kon lang brot ya ke jingknya aingo thang kumta kila nang yelet baro arngot rengkat. Mana fi? What Abraham wong ublay un peniok. Kampat yo I hendak ulah pla nak ke jinget ublay un peniok. Nganong ye pi ha kan ke jaka nganong ye pi. Habu Petrus uyot hia nganong ye pi. Habau angel ublay wan man kersiu kata pat jiyo sngo meno. Hara ya kata ka bang impat jiyo sngo. Ya kata ka bang khamsyam lami na ka dono jongi. Ublay wang angan le ya kata. Yo don hapdeng hang ni hapdeng jongi. Ne pi bapet. Pi sngo ba kata ka num la balong. Ka khamsyam lami na ka jingmot jong pi. Utrai ulapan krek lupa hai kata nam ta ka jong pi. Nama utrai umyat kat kum ka jing sung thu ka jong pi. Kat kum ka dono ka jong pi. Utrai uyat kat kum ka jing sung thu jong la dehi. But ka Bible ka ong bu try ai ke babha ni pe hang ni ka pot tiu check up hakal nong ka banung kong de khot ka ba khat nyo ka ong ka ching ai babha baro bat ka ching ai ba janai baro ka long na jrong fi u blay ai be ka ching ai ka babha nganong e pi bat ka ching ai ka ba janai yangi pe hang ni u blay ai ya kata bu pha yo angel ban let ban kersiu ngatrai u tau angel habau try u angke angel kele chakata ka yeng bendi Usyakri jongau Petrus uyot hia. Lala banong habau uyot hia ladi. Perkat ma pila daw ne wangel long kisanran long kumno tengen pen iya pi. Pin pej hang ne ka jingyap jong Lazarus. Bakumno ka Mary ban Martha kila ya pa ban khot yu Jesu. Habau Lazarus upang. Bat habau kini kila wan man khot. Pe Jesu kren kumno ong kumne. Kita kisanran kila ya ong hau. Ko kenran dang shibet kita ki jiu kila ya wat dong ban lentem ya me. Temen salet hang tapat Ujisu la yetu omdon khat ar kanta shisngi lada ununuru uya mensngi jentut satya naba uyo I yaka jingshai jongane ka perthai pa hadin jongane ubatai sapang ni kata bat khamtam ujisu ukren hangne shushu ong Lazarus ba uyo thia fina pe yaka khot ba shipho Lazarus uyo thia ngangan salet ban kursiu yo ki sanran jong jisu ki ong khot ba khana anda kumta ki sanran jong ki ong kotrai lada uyo thia Unyok kiap ha. Yesus tu melara yot kia. Unyok kiap ha. Boleh don kembali kersiu. Kajing buat nang ne. Boleh terai lalu yot kia. Boleh melik kersiu. Bawa unyok kia kaya kajing pang. Nganong pi. Kita di seran yung Yesus. Ki ong yung Yesus. Am dan kembali. Dang yot kia te. Ada pe juni wangel. Uwan berkersiu kia. Nganong pi. Ya Petrus. Lalu uni wangel. Uya saitnya. Kumpul saitnya. Nganong pi kini kiseran. Lala banong te. Beli try don kampel dang yot tiap mari yot tiap du man Arab salib im step sa pelat bet tek perkimut peniap ngin sa sulip save ya unang talala banong hanre ne ngu angel uwan man pen kongo ya ka ban syakri badu kursiu tia ba ka Bible kong habu angel uwan hang ta kamera kawan ka jing shai ka basngolungo ba kata ka jing shai yo I tang u Petras klam syam la yo I da kita kisipai Bas ngolong ngo ang ne dei kan ne ngolong fi kalong tek kum juro aba pi yo yu trai pi yo ma pi ka jing shai la ba ki we ki kam so thu ya kata ka jing shai ka Bible kong ya kata ka kamera la pendap da kata ka jing shai but uni u angel u kursiu tia yu Petras ba ka Bible kong aba u kursiu tia am kita ki kinjuri ki hab hi ngakwa ban ai man sim ya fi don kam tang ka jing kta no trai yang ni Abang iyo ia kijing kata kijing kin happy. Amen. Pim dan kam ban ong try pelat yang ada kijing Hari kijing duwai ke jong apa jong pi ai kan ong try kata yang Nama si sin habau try kata kijing ki happy. Amen. Ngasngo hakan ka por padang sungi. Pi ya lang ba kita kijing le kijing Pi ba pe pi ya lang ba kata. Kan mau fi dan kam ya kijing kata ka jong try. Pi bis da ka pin duwai nong try kata yang Ni teng ni ong try weng kini kajing nanga. Baik nang ni wangel lu try usyu kata ya Petras berkersiu tia ki kinjeri ki habi. Bunsin kumbong kesti Jacob ni duai tingi duai bamdai. Ngasngo hakan ni kapor banong tungin duai banong try kata yang Ngadon kam ya kajing kata pinakan mau katu kabriu ke bapang misnam. Ka kaman so Jesu bo Jesu unduai bukti ka ka ong dang ayo ban kata
ngidon kam ya ka jing kta but hang ne ibu angel utra ba kta te kinjeri ki habi kumno kila ban habi kinjeri ngai hagani ka por bagi te kinjeri ki keloi haga kti ber ki kejat jong Petras ki keloi lar marala da kedia nganong fi borok kinong lale da ka bor lawan da ka bor ki briu ki lewan ki la kedia hari bahkan hap nganong ye fi kasahi kumjo bat kan per ang lengo ya kita kisipai ngong fi ke ka bo ublei unle haga jingem jong pi ki briu kin ang lengo namar balai baki briu kin ong sisang yo ya ka kti ka jong blai halor jingem jong kine amen kata ka de ke pala bat kata ka de ke babang ha ka ban sakri yo blai namar balai baki sakri yo blai ki briu ki ang lengo ki ong kum kane komune te sisang de yo bo try pan kala ka bible ka batai hang ne abata ka kinjuri nganong fi ke hap ukersiu ong yo to panpo ya la de phong ye ta ka juti ong to taba ya la ka jan kop ne to phong ye ka ta ka jan kop upa ya kini ka benta ya Petras ban nengkong ong to panpo ya la de fi de puli ya ka ta na ka teach kinong episode sendrio ka bakran sa pang kita ki atiar ki jong blai ka bakran bangi don kaman panpo ya la de ban phong ta ka juti bala kloy jong ka gospel ban taba ya ta ka jan kop bangin yo ya ka ta ka jan kop kajang utara fi nekan mau haba walaija ukawang ye kata jangkup ke chang ne baka tin khasi kong kata barandi ha ka jingem ke chang walaisha no nongrep ukalalong nong itu lupa haba ngi yo nganong fi ka jangkup ke chang utara nganong ye fi na ka ka bangi long ngi kalalong man kinong ke tin sihem chang utara ha ka ne ka pertai amen but hang ni Petras ubala apkmi ya ka jingyap ngala banong ye fi Uneu Petras, uyoman ya ke jangkop. Banong wot Petras. Berka peniru hang ne, namar rang pakup yu ke jangkop ke bamut. Ka tong ke jome. Kampat dep hadu mentah. Medang don ya ke banan mare. Nga kwa ban bu ya ke ne ke jingkli. Ngidang don ne em ya ke ta tong ya ke ban mare. Na ke ban tau try. Ne ke ne ke jingye ke pan sakut no yangi. Ke pan blau no ya ke jingem jongi. Banginai mare syakmat. Wanam ai kan kot ya ka thong ka jing jong pi namau trai wang kadang don ke jangkop nam ta jong pi ka don ke jangkop nam ta jong pi namar pi dang habban mare pi dang habban mare nak ka benta jonga pi im changani ka parthai ke dei nam ta ka jonga bat hang ni nganong ye pi ula phat ba bat hadien ba Petras ula dep ya kani ka benta ka khot ba khandai gong kumta ula mino bat ula bot te umtep bakalong ka ba shisha ka balale do tau angel hanre ula mut ba uyo ke jingi tho pao Baik yang ne Petras. Kat kani ka encounter ne kat kani ka jing ya kendo nganong ye fi ha ka jing em ka jong o. Kata ka dei ka ka ba pala bo trai le. Hang ne ka do ye fi Petras. Wang ka ne ka dei ka jing thu. Wang no ka dei ka jing thu pau bale Petras wang ka dei ka jing thu pau. Kata dei ka jing kli bale Petras hang ne un ong ba ka dei ka jing thu pau. Namar ha ka jing em jong Petras kum kani kala jujia. Pina pule tang artli kilenong shua hagelenong ga bashipo pinioi hagelenong ga bashipo ba ublei upai Petras balensi yang karnles but hangta ka Bible ka ong habo Petras ula duwai ula yoi ya kata ka jing tu lupa namar balai usau tangan ha kata ka jing duwai ka khot bashipo pina pule nong ga bashipo kam ki oposo habo usau tangan ula don ha ka jing long rengai but ula yoi ba ka benang ga ple but uwe ukyu bau dah hiar ula yo kata jing tu lupa badu perkat kalong tik kum ne nama tang hadin arlenong dah wang ka dei jing tu pau fi su em tek teng em u blai Ukraine yang ngim su tu bo blai Ukraine yang thalai don ba kran tek teng anong fi ngi shim sting ba namar balai kum ki brio ngiya da kata ka ka bangila su tu da ka experience ka jongi finda kan ma kata ka dei Hal fipetas men barim. Habo Samuel upasles yu sol namo sol ude uba iman shenrang uba jerong habo upay yu Eliab bro uang unegen ublay bajet namar balay uang nungkong la jet kumu sol mantaun jet kumu Eliab namar bay biang ne hara ublay nganong yefi ulong kam kra banyaki experience ki jongi ne ka jing ya shem ka jongi Dei na makata laba pila juye shem kumta harai kan ong ye pi dei na mar kata ka tin jong trai ko ong na jing rai so snai baka jing snai ke jong trai ke thamai man ka step amen pina pule ha kata semen bare man baki dang don ha ka reclaw kim ju ba mi ka jo man na bro stio man ka step ki ha ba le shem ye ka man na ka ba thamai na mar trai udan ke ba le ka ba thamai amen
วันอุมดบ่อุนเละกะจุชีกะจุอุเบลอุเละเกกิบัดทำไมยอดแทงหังนี่พี่ดอนหังนี่กะจักกะบะพี่สงอบะนองแทงกะจุชีกะจุจิงเอ็มจงอะกะมีปอยจิชโนห้องพี่ตรายอุเละเกบัดทำไมกะจิงเอ็มจงพี่ชูอับกะมีเอียกะตาวันนุมญาติบัดอุตรายดะกะจิงสุโธจงพี่ญาติบัดอุตรายดะกะจิงไงเด็กตักเตียนกะจงเพลกะญาติดะกะจิงไงอมดะกะจิงโยอีnamar hakane kan cakap petros perkat piang ni kane dei jing tu lupa uyai ber wangal jong blai wang kane kayo kane kecing pen pau wang kane tangga jing itu pau kane nga sumudur hang ni trai ka por bu yo thiau la sumudur ta la da ka jia kum ta yo thiano ngana fi teng ya ka ei ka fi perkat ha bu trai ule ya ka tam phim la ban mudur bat hang ni petros ru makanya deh, nggak terai ulah sumudur teh, kalau kita dapat apa kerja sih ya, wow, makanya deh, tang kerja itu pau pi, aku apa lagi mensim ya pi, tu mudur kiki bakrau nam tahu terai, amen, mudur kiki bakrau bu terai pendap ya kata kerja jong pi, ada hak yeng jong pi mentah kaya hak jingjot, mudur bagai yeng jong pi kalong teli, mudur bagai yeng jong pi kalong kawai. Namar boleh mudur ke babah, pi duai duai ke babah, amen. Apa pi mudur ke basniu ke jing duai ke jong pi kalong jing duai susi. Ong try ngatep melegi ke bakra. Petros hang nang ong yo pi. Wah kadai ke jing tu. Pa han hang ne ke tin jong try kong. Ti haba kila ya lang ba ke jing ap pira ke banung kong. Ong fi mene sau ngut ki pia ai kini. U habanya kum ong fi ya kita ki jing ap pira. Ba ula ya hadu ke jing ap pira ke ba ar. Kila ya poi pat ha ke kerdop nar. Ke kerdop nar ne kata ke gate. Dengan nar, bat kaktin ke jong try ko habala poi kherdop nar, kabalam syapok kata ke Shillong, kata kala play hi yaki. Pitip kene ke kherdop nar kala play namar belai, namar utrai ulayat haswa jong Petras. Amen. Nganong e pi apa utrai udan hakaliang ke jong pi, ki jingkang ki bakang ha ka jing em jong pi kin play hi. Amen. Ba pinyo rung sya kata ke Shillong ken. Ngatrai Petros hang ni sukun dit kum nu da jikang nar ka plehi namar balai namar angel jong trai uya lang perkhat la dau angel uya ki kerdop nar ki ple la dau jisu ya lembat pi le perkhat don mo ke bala baniang ile persya pi habu jisu uya lembat pi de kata sti nong room nong ka pra ada khat ka ba life away kum nu ting ni ong ya kini ke ro la dau blay ulong na ka banta jongi we uta ubania le bangi Wei utapan ni perkat ofi, lalu ya tang wangel kalau enggak ni, lalu try ya bet pilih perkat kita kicing kang kin play, amen. Pim dan kama pi finlay, pim dan kama pinong iay, utray ulat tep berpitep, utray utep ke babahatam hi don kama kecingem jong pi, amen. Banyak ke ke bapi ong ngani riba don kam utray ong ngan ai ke babahatam, amen. Ngan ai ke babahatam, nama utray utep banai ke babah. Wang ladau kupa bakan jadok unang ban age babah lagi jom ki khon kat no tam e kupa bah beneng uji sukren ya kata findakan mau habu try uyat ki jingkang ki ple amen par kaktin ke jong try ko haba kata ka jingkang la ple ka jiayu ang kata kala ple hi yaki ban haba ki la yam mi no ki la ya lang ba ya ka wei ka lentish nong te kumta hi utau angel ula leit no na kila poi siya kalintis nong wangel ula leit no na ka Bible kong teu Petros haba ula kindet benreu ula ong Petros usa kindet benreu mentaken ka mat shwa jong kane usiyat bet umstu chano leit ya bot bet akwa bano fi bot yu trai om da ka jing su thu ka jong pi bot yu trai da ka jing ngat ka jong pi amen Namar hang ni Petros ulah subut baik. Haba wan kecing sung tu ulang ada yang ngalapoy hadu hang ni. Tapi nama kata hak kecing yat lenti jongi baru terai. Ni sedang baik dah kecing yat. Kalam kecing yat nyemla ban persobha yo blay ke Bible kong. Utau bawan unget bo blay udan bad bawai nong. Hang ni yo ibu Petros ulapoy hadu hang ni usak kendet. Are ngalapoy hang ni. Persutu kani kam dek kecing tu pau. Kani dek kecing dia kabasisya. Balalat nak kata kayeng bendi. Hadin kani nganong yafi ula let bet direct nganong yafi banyak kendo bat kita ki banget ke Bible ke batai. Ba ula suto ba kumno tau angel ula pelat ya una ke ketiga jong Herod. Ula poi hakayeng nganong yafi
Kani ka yeng ka Mary ka kme u Yohanes yo bala Saint Marcus. Upay siya kani ka yeng na mautip baki banget ki lumlang ha kata ka jaka usutho hang ni kidon ki banget bat ulalait bat ulatit ya kata ka jingkang bat kalawan kani ka kena ka bakerteng ka rohoda kalawan kani ka kena ban ple baka jing rohoda ka bamut mau tiu kulap kali ka rohoda kalawan bat kala supet ya don bodo mapitep ha kani ka por ki kristan ki buri ba ya lade namar ada kimla ban buri ya lade ki tieng yo ki wan ki nong sentiat ne ki Nongkhryiem ya ki bat kumta kala plate kala yo i bodeu petros kani caka bakan plate jingkang namar ka jingkmen kam syam la plate ka kردop hanrei kala pet chapo bat kala ya thu bu petros uyeng akmat ka kردop kani ka khana balai kawan da ka jingkmen mani thu namar ka yo i ya ka jing jubab jong ka jing duwai ka duwai ko petros uyeng bat kini ki ong no lam ver bon sen ngi ring ong kum ju ta ngi duwai Habau try coba. Cầm đấy vì chúng ta, sự thọ thì, cầm long vì chúng ta, mà chúng ta đến nào, bốn sen nghiêm la ban nghe, baka long chúng ta, hay cái Bible cái bát tay hang nè, ba, cái khana kawan itu, bát cái sakaran ben, kan mau ba, bapa pilih itu, you try, pinsak kena bay bapa pilih ber, pilih buat nyam. Oh, pila buat Jisu. Kinong ifi bon ki kentien. Ki bamlong sudah. Lada yo Jisu la kot Belzebul. Yang lekin kot. So kat no ki kentien. Dai kata. Wat song pelah baki keno ya pi. Harus song shitrhem ban sakri yo try. Amen. Wat na baki keren ben ya pi. Harus try pen kelai ya ka jing keren ben. Sa ka jing kerku ha ka jing em jong pi. Nama kanono ka jing keren ben. Kanum la man keta ya pi. Nama try uyeng bat pi. Kani ka khana ka sa kan noman lamwer fite bopon ba ki brio kin pan artatin ya ka jinge jong pi de ka tin ka jong trai mat batu kmi bu trai long ba apa pila mat pila kmi tu trai long ba hari bopon kin par fi su dia la ka dia fi ka ba Shillong la Shillong fi kin ong kum ta hari kin ong ba ka wan na utrai ka ngastra kani ka khana ka yai ong ya ka ei ba klayo i hatu pi ai pla ya ka ei ba pila yo mat ne teng hap leng jong jing pi klet no ban plai ya ke ke play yo mat no try ka Bible ka batai hang ne bakani ka kana aklam sam las ngabjar te kile ong kata deyu angel jong u kini ga lak jong pat ke jing kai dei angel jong na ke jing jong ki dei angel jong u but hadin jong ne ka tin ka jong try ka ong hanrei u Petrus u la nang tiet te onda kila la ple kila yo i yo u bat kila yes ngo kinden pinda plate ha ka translation ng tin parang kila ngo lungo kum na mi yang hang ne tang ngi duwai bo ble ju bab ngi Shillong kinden de kata wat mlong ta kinong duwai long ki bangai amen ki ba duwai da ka jinget ha ba duwai u try un le ngi long kum balong walai ja ba duwai u nget bo ble un kang yo tau slap Bara bau duai, unget bau play un play. Ya kata ke sun beneng ban un ai slap. Bar fitep unget nu habau hapet yu ta nyau sen uta nong lipet ngatar la thai thalai. Ni pak ju si keju kalipet si kalipet mi ai. Hak ta ke sen ben nyawa ngai yo i me tang ka baret kum ka kti me talo oh. La dom na maro ni pak si pai ka ju. Ngau fitep ngi duai. Ngi tang. La biang nai duai sure. Pe jang ni kini. Kini ki ba duai tang ngo kini. Palas ngo kendet. Ya ka ei ka bau try ula le. Ki ong kum no. Hanrei haba ula kawe dala ki kti. Haki ban sengap jar ula yatu haki kum no bo utrai ula yalam. Ula le yo. Jajai. Ula shule la ka kti. Namar bale kini kila shukul mar hang ta. Bad upen jajai yaki. Bad u ai yaki. Ya ka testimony. Ka ei ka bau try ula le. Ubatai yaki yakata. Bat kaktin ka jong try ka ong ha ka ka bakat pra te tang susai ka sngi ka long ka jing win om kindiat hapdeng kita kisipai ayu baladia ayu petras am dai tang banget you bakindet kini kisipai ru gilam no actually jauh tu kunjiri hapi finda pule ya ka lenong ka bakat ar ka kama apostol ngaju ong kum ne ka dei ka lenong ka bakindet pinlap be kindet kindet be jang ne kini kisipai ru kindet ayu petras uja Ngano fi kani ke jing si sharo. Ha ka sngi jong ka jing rong no. Ka perthai kan kendet.
bagi bangai kim dan show. Bagi nong saya kira jak ini. Namar ngau fila da pim nget ke jeng no pet hang ne ke bacia gini sipai. Kyong ke gini jia la jia yu patras ngau fi ko ke si. King sa tho apakot kubor itai la ja. Tip sinoidan. Ari itar la ja, ita la ja. Nama no fi ngila jan hakata ka singi jong jeng no. Amen. Ka Bible kong un rewe ta turai badu Chris un shaw ya ka balang. Amen. Balngi ap kami ya kata ka singi keng. Ba kata ka singi ka long kindet. Kong haka shiklep man on pen kala dur tve. To ai ngin ap kami ya kata ka singi. Naka benta kata ka shiklep man. Pi haban em. Ka jing em ka baya day pat shirta ka ba pidang em makanik slakan daw. Ka jing em ka baya day bet bad utrai. Ka jing em ka ba kenriang, ka ba artatien. Ka ba lenno, hanre ka jing em ka ba IT lot. So try, bat ka ba syanялot. Bale, wangel jong try wan shaw yu petras, man pelat ya una tayeng mendi, namar uday, jong ublay. Uday usyakri jong try. Bat lawan man shaw, no fika jingrong no, kanday tang na kabanta, ki syakri jong try. Amen? Ki ba syakri shitrhem, laha ka ba pao, laha ka ba re. Ha ka ba pao, fini iba bon ki syakri, hanre ka jing sisya ka de ha ka ba re, fi syakri ni em. Amen? Maka Bible ka ni kilas ng kindet kini kay gibalajia. Ti haba werat ula wat ya haba umsyam ula toket dek dek nong apirabat ula hukum man penyap no yaki. Kini ki ap la syai mestep ngin ot yo Petras. Mentah sya jayu sya ot kala. Werat dong penyap no ini kan rengot ki bam ler kam gini. Ini sipai batof kana ot ini. Pa penyap bar kini kan rengot ki sya penyap anda kum ta. Ula let hierno na Judea sa Kaisaria bat ula syongsa hangta u Herod ula let hangta. Bat ula ngok siya ula ja ni Petras. Pakalbi kat u Herod ngala mano fi u Herod hangani ka por ulong kumus iem haki jiu. Uni us iem ula kinde ngano fi ka ka bu try un le ngano fi kin deadlot. Kin deadlot. Ngatep haka singi jong jingrong no ngano fi ki jing start jong nong sanshar kan long ka bala kindet. Kay batia ya kini ki bangai. Baru ne ulai pai no. Ka Bible ka ong. Hanrai u Herod udang bu not nganong yupi. Kaktiin ka jong try ka ong. Hakiway na kita kisngi hakadakot baar po way. U Herod ula kop ya ka jan kop siem. Banaba ula syong halor ka ket bishar. Ula sait tma haki. Teu pai ba haba yo snow. Ya u Herod kilayar risa. Kide ong. Ka jingkra nublay. Perkat menta kini ki jiu nganong ye pi kini ki reuniam nganong ye pi ki klem la ban su tho ba ki la pelong yo breu ban long blay haba u Herod Ukraine ki yong de mano Ukraine blay ka Bible ko ong kumne u angel utrai ula sho ye u namar syam la ai ka buram ha u blay te la bam ka ksan ye u bat ula dekut mensiem no ki breu ki long ne blay wong de blay Uni ujo angel uba pelaj em ya kejing em jong Petras. Uwan nganong ifika Bible kong usyo yu Herod, baru Herod uyap. Bat kiksan ki bami uang tuang tu. Masin yap kiksan ki bami u. Bat ka Bible kong Henry kaktiin ublay. Hadin jong kata kalanang roy bat kala manbon. Pina pulih hang ni nganong ipi ngastunat baham pulih kani bentang film nong bakalar. Ngan say ai be kani bentang ka kalanong ka kendet namar balay. Hangani ka jaka u Herod u perkat bakaktin ka jong belay kanum roy syo. U kwa ban pensange ya kaktin ka jong belay. Hari uta u bayeng persyak ban yale yo belay. Ka Bible ka yo ta labam no duksan. Bakaktin ka jong belay ka roy. Perkat dala kemyo Petras kala kut ki kay baro. Hari ka jing kemyo Petras ka kala longman ka jing jot yo Herod. Nganong pi kani ka jing shisha. Ka jing ka bakta ya pi kan kalalong man ka mau jam ha ka jing em jong pi kani ka jing ki bayale ya pi kan kalalong man ka jing ku ya pi ka Bible ka ong na ka sam lai pot ka bakat we upan kalai ya ka jing so si ka jong ni sha ka jing shat u lao no ya ka jan kan ba pendap yang ida ka jing kemen u tau de tau try u banga mo pingi syakri u try u bala ban pen kala amen om dan ke ka bala ban kang ya ka tin ka jong blai ba ka tin ka jong try ka ong hangani ka jaka Hari bang ipai pat lang bahag ni. Ipay pat. Kidon kiba duwai. Kiba mlaban ngay. Kidon kiba yat. Dak ay kajing song thuk ka jong ki. Kajing esyam jong ki. Kisong long bit kum ni. Haru Petras uang kani ka day tang kajing tu bao. May kwa ban ong ifiya kani ka por. Ay ngin kindit man riyo na kita kyan. Banong try. Kata tamay nga.
ngam kwa banya da ka jing sung thu jonga ngam kwa banya da ka jing tip jonga banya ma me habang iwan nak mat jong try mi nong try ngam long ye me long lot ha ka jing yam jonga ka tin ka jong blai ka koran hang ni ba u petras pinapet hadir jong ani ka jing shakri ka jong u try u pedan kam but tang kata wat une u Marcus sang ni ka Bible kong ula late lang no but u Barnabas but u Saul kile ya shakmat ya ka banyalap ya ka gospel ken banyalap ya ka gospel but hadin jong ani pin yu ipat bakum no une u Saul u kalalong Paul u late ya ka banyalap harai ha ka ni ka jaka pi yu i bakani ka jaka jong ka jing kendet ka wanra ya ka jing roiman ya ka tin ka jong play ngam tip ha ka ni ka por yo hidon hapeng ke jing ele ayu ne ki jing ayu ki jing sham ayu haru try wong to shania ayanga try wong ha ni ka sngi ong ko khon ngan le ke ka bakraw ha ka jing em jong pi pila ban ngai yo don ha ni ka jaka pila ju duwai han le pi ong pat bun sin nga duwai ngam la ban ngai ya ka ta ka jing duwai yo pi ba pet pi long kum ta ke de ka por to pai la de shau try ken to pai la de shau try nginya le ya ka ni ka por ha ka jing duwai try ngai a try ka ni ka tin a try be ka ta ya ki babon bat ka pen kala ke nya try jisu ben ngai a try jisu ben ha ka ni ka por ke nya try onum dan uba arta tin na try Henry try kin klanya ka ta jinget a try ba medon ya ka banle ke ka ba kraw ha ka jingem ka jong ki kenya try nget a try jisu bet ha ka ni ka por ka ba menta try ben kan ka tin kan da sender ba kan pen klanya ka jinget ka jong ki a try ben kin nget ba ke ba ba bat ka ba janai ka wan tang na me kenya try man nget a try bet ha ba ke ba ki la dwai ro ki ngola man tat ya ka jing try me pen klanya ka jinget jong ki ba kin klanya ka ta jinget Badong ngetip try ba memela bale ya kata try ngara dua ya kan ikapor penroy ya ka jinget jong ni kon ki jong me ya kan ikapor manta ha ka kerteng ke jong jisu ni dua amen haba vipet ya kan program ha kan ka si ngai fi yomat ya ka jing kru lengba kan ka jing kai na ka tin ka jong blai lengbai pastor ba chisha ba ai bangiru haba ngipet ya la ka jong ka jingem ai bingin don ta ka jinget kumjong Petros hot Petros hapreng ka jinge hapreng ta ka jinge le hapreng ka ta bodan hapo ka ta ka yeng bendi shisha ka ta ka jinge ka jong u kam shim laki phalo henry habangi pet ya ka jim ka jong u hoi wala ka ta ka sngi ka ban bud ka de ka sngi bo unyam henry ngi i ba habai pastor hi kai u Petros u yo thya sok jai hapreng ka jinge ka bawan ha ka jim ka jong u bar kum juru bun sien kum ki brio habang imat ya kita ke jing imat ke jing jinjar imat ke jing pang imat ke jing stom ha ke jing ke jungi bun sien ka pindo thia no ya ke jing ke jungi bun sing ila kum khuslai no bang ila kum pet no ya kini ke jing ke jungi ngim simla pet shu yo blay ubang ingi shakri re ai ba kan ke khtin ke bai pastor hikai ngai ke kalalong ke jing ku ba fin yo kar ta ka res ha ba fidan ha utrai ba ka ta ka jing suk ke jong utrai kan dadap ya ka jing ke jong pi ba finum ki khuslai ya kini ke jing ya finum ki khuslai ya kini ke jing jinja ba finum ki khuslai ya kini ke jing pang ki jing stom ki bawan banyele ha ka jing ke jong fi ngine le ka ne po banduai nam ta jong fi pa jing ba beneng lom khoi ka kerteng ke jome ngi wan khmak ke jome ko pa ha ka ne ke sngi kerteng Jesus Christ no panem jingi try ai ngu ko try Jesus nam ka ne ka khtin ko try Jesus ka ba pen shat bor ka ba ai men sim ko try ya ka ta ka jing ke jongi ko try Jesus ba shisha ko try Jesus ko khtin ke jome ko try kolong ka bor ka khtin ke jome ko try ka long ka jing im ko try Jesus but ka kita ki bang nyet ko try Jesus nganget ka long ka jing ko khu ko try ya ka ta ka jing im ko jongki ko try Jesus but try nganget ko try Jesus yo dan hapreng jongi ko try Jesus hapreng bagi pet ya ko try ya ka ne ka program ko try Jesus yo dan hapreng ki ya limba ka jing ya ki ya limba ka jing pang ka jing stom ki ya limba ka jing jenja but ka ni ko try Jesus kala pelong ki bakinom yo thia ko try da bun sngi bagang nyet ko try ha baki pet ya ka ne ka program ka ne ka sngi nganget ka non ka jing ta ka jome nganget ka non ka jing suk ka jome ka jing pun khia ka jome ka jing plai loit ka jome ko try Jesus ban nado ka ne ka sngi ko try Jesus try kin yo thia da ka basuk ko try Jesus ba try nganget ko try ba ka ta ka
jing suk ko jong me ka ba plat ka jing shipang baro kan dari jai ko try jisu ya ka jimut ka jongki ba ya ka donor ka jongki maka tien ka jong me ko try ko ong ka jing ja ka jong bahok kilong shibon and right try me plat lo iki ko try na kita ki e baro me ong bahok ra ka ang ba me la yo sngo ko try kita ka jing ka ang ki jong u ko try ba nget me yo sngo ya ka jing ka ang nget me yo sngo ko try ka jing pentep ya kita ki jing ka pat ko try jong ki khun ki jong me ko try ha ba ki pentep shme ko try ba nget ko try jisu me plat lo iki ko try ko me ma plat lo you patras ko try na to ka yeng bendi ko try jisu nget me plat lo ko try ya ka jing em ko jong ni khun ki jong me ki jing pang ki jing storm ki jing e ko try jisu ki nom la bele dan bo ko try mangi tep ko try ngi shakri ko try you blay ba halor baro u blay ko try jisu ka kerteng halor ki kerteng baro ko try long ka kerteng ka jomi ko try bara ka kerteng ka jomi ko try ka dan ka bo ko try bara ba ki khat kerpat ka kerteng ka jomi nget men pen emi ki ko try ba nget men pen khia ki ko try jisu nget ko try ka ni ka singi ko try na ble ki kamba ko try jisu nget ko try mala pen khia ki ko try ni pan bangi dem ki ni baro ko teng jesus christ no pen jingi amen pada donon preng jong fi hakani singi yo fidang kwa shu ya ki jing slok ni fidang kwa shu ki jing duai pila bon phone ki to ki number ba fi ha ki to ki screen ki jong fi na ni fila bon wan ban ni kendo yangi shakani ko office jong ko potnet ka badan hapo open Nongthymmai Nongkhryiem te ta do ban ni syam yang pat aku wai pat ka singi u blai ka jing suk lor kalamat fi amen